Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kakasi Students Union KSU Central Executive Committee Lingbau General Secretary Usamna Ruben Najar kelaban juryo Menteri Rangba Kajelau Konrad Kes Sangma bon pen I da kam da kanya halor kamat persa klong uranium ha Meghalaya. Habakran sekilat pathai kubor hakakat South Regunaitung Arhaja Arhunrio Usamna Ruben Najar ulaong bahag jingwan jong Menteri ke Sorkar Pedang Meghalaya dang hakini ki kindiat sengi ki beladap ulakran syai halor ke jing temu banti uranium. Ulaong, bakani galong persya ya kejing kular bau Menteri Rangba Kajela uju ai sekipat ba ke Sorkar karom sya banti uranium ha Meghalaya. Shu ulaong baladau Konrad udan sisa ya kejing ang nuot ban persya ya kejing ti uranium dai ban syukran henrai ban pet I dakikam kata ban wanra no dak resolution haying dorbar tauan Kajela ban pens kam ya kanong rem jong ke Sorkar. Hadim tilak keren bu Union Minister Jitendra Singh hakapadi bat kanikamat jung uranium balada ka Sorkar India katmu ne kam tumu banti uranium katkum ki bunyi akut kubor kadon kita kajung tumu marba la tho shai bala tho shai tu ba kadang it is in consideration kamut kadang don kata kajung tumu ba le se kila ban ti uranium hapo ko jela kami galaya ti habat ibini bentapat dengi pet ya ki kubor na po ka jela chung ya ka ke bo niki liang ki ministers nak liang jung chief minister balakran ki persya ya kata kamat ki omba daliliru kinum ailat bakin ti utawrinya henry ke pat bangilap nak liang jung seng pat kalong dakhongpong ni ya kini niat sing lap ni shapi ba kadon kata jing thi jaka hapo domesian kidon ru kibriu jong Sorkar kibadang kibju ya yeng bar ki ministers ma kapor kibujulet chiti ki than jong South West Khasi Hills ban yakren kini kibriu ba kindi ban ailat no ban ti uranium ki terwai ki song bisa ki bahe bat kum tatarter tekai kaba ni sutu hani ba hakipor ki barem ni kum kasing yong jubat yakanya ka jutang henry haka kini kapor bat ni mentala bun pelat kita ki promise ne kita ki ya kata jutang wala akhlei na ki liang ki nongelam na ki liang ki ministers na ki liang ki wi pat ba kaktin hi kam don su kanu kador ban chukran chai halor ni benta kalong ba ni I bu CM u hakawi jong press release u ong ba the word of the CM must be taken into consideration kemud biya bancanya ya kai ba u CM Ukraine to dingishim ya kata laka highway urkom ba nginchungit ya kai kebo mu bengisanya uru dingishim ai bentar to henry hakani ka politics kim la muntip mentasi la bandi mu la sha la bandi duwe kemudian wan duwe pat daka do ala benti urnya pat kan lokum ti ka ka kurwa bangi kwa ban patai sha Sorkar lingba kani ka kurwa kalong ba ikwa ban ong lada pitmu sha kumba pikran kemud bini ya kidak kisem nomor kumang imentahi kimdon kinu kidak kisem kabaningkong kan jing ai jumut nakalang kaseng kedeban pass ke resolution hapo ka assembly ban pin isha ya ka Sorkar India ba hami galahi dalili rupin niyo banti urunium nomor ba bali ka Sorkar India bali union minister ulaban ong ba kadang laban consider ya kata nomor ba hadu menta nakalyang jong Sorkar lesi kapat pini ya kanu ka rai ka jongka ba ngi persya urunium kidon ki statement bakila permi naki minister sekipor ki baki sistem ke baladap ki ong ba nginum ngi pet yaka jingman jung pat ba kemud lada umon pat ba banti nginti lada umon pat ba banti menti menta bak isu kala kan klut bak ngila perni ki dakishen ki menta ki ong pat yang dalili rukumti tingim kwa suban ngek yaka katin ke jongpi ni kwa ban I yaka kam lada pi tumu shisha ba pim ailat ba pim ailat ba piti uranium no poka jela ka chung pini kam ba se resolution hapo ka house ba kani kan long kawi ka message hapo ka Sorkar India ba nginum la kum ka jela hi nginum ailat ya ka Sorkar India ba kan ti uranium hapo jela chung ka ba ar kolong kani kamat kamdi tang jong ka state hindi kadi ba
ki Autonomous District Council bro likely ki Autonomous District Council ka Bashit Jantia Khasi bat Garo tekini ki likely Autonomous District Council ki pass ki resolution hapo hiyeng namar ba uranium undan tang hapo Khasi Hills hapo Southwest Henry uranium bel udan hapo hadu Jantia ru Shagaru Hills ru bat ka jingti hainu ni benta kan affect hi ya kan keta hi ya borok ka jela borok ko hi te kani kadi kamat ba ki Autonomous Council ru ki di banchim kya bat khamtam le ngidan hapo ka 6 schedule te ni ngidon ka an ka bakarpang namar ba hapo ka 6 schedule kamut ka chakar ru kadi ka jungi bat kimar hapo khanduru ki di ka jungi kamde jong ka sarkar India kamde jong ka sarkar jela hindi kadi hi jong u nong song snong jong pat ba hi te kadon kala inti bakila pan am ngila men hakani bin kindu UCM jong ka KHDC ngila ai jingmut baudi ban tersat no tagi kendon ba lesi kinu ki bri ki bathi jaka shani ba shini ki jaka badan uranium kinumla pat bandi pateng ya kata shiki company ne shiki ki bri ki bathumu banti uranium namar katkum ka schedule hi ngila Henry haju poru nidon itai jingting di smith namar ba hakabade bat ka national security lesi dak sarkar India khamon lesi dak penkela pat dak umiru ya kaan namar kaan ka e ka balong menchwa ba ka e balong menta ka kila un penkela khunu kapor ti ka kurwo shaka sarkar India kalong ba kenmau ba ka Federation of Khasi States ngimpat ya sign ya instrument of merger na kata ka merger agreement Henry pidang shu annexing ling bak instrument of accession te hadu mentaru ngidang dehi taki sovereign princely states te lada ka sarkar India kan kli ya kan ikamat uranium hapo jala Meghalaya te nakaliang kasengru ngi hapan berkhatpat dekiwi girukom namar banginumla banlong kita kilangkenya tang ta ka bha kamiat jongkari India hai ling idon kita ka apprehension namar ba ka baningkong chua ya kidon ka tu kani ki bri ki badon ba ka sarkar ki balik stage port domiset pa ki jaka ki badon uranium balik kendu ki bri huntu te kimte pat ki bri joko domiset pat ki jaka badon uranium kidon ka jingi dei ba kidon ka jingi ba kidon ka jingi sanya ya kaseng marmar marsulokam ta ki penting hadin bangila tokit na kipat menu kita kira udita kabalingo ba kita kibriu kidon hapo ka kidon wala kimli kidon kanu official status hindi ki jui ba ki shong ki juya ju yeng be but ki ministers ne hapo ka secretariat jui be ki man la hapo tika ba penlong ba ka direction le se ka laban wan hina ka sarkar ka baar ka long ba ki kumba ki atib hi kidon ki emily ki barim nampo ki konstitusi ba pher ki bastang ban thi jaka kai ke ba penlong ki ba kin thi jaka sate kata ka dei ke ba ngina kalen ka sengin na ban sutu namar sate kamdon ke hadin bangi la shule to exploratory mining ru ka agriculture ne karep karyang sate kalayap but ka tourism sate namar ka suru ka sengkin ka bat be katar kam dei possibility tingi don ka apprehension ba beli ki pan thi di jaka sate namar bingi iru manta ba ni ke jingja hapo East Central District haba kibriu hi ki jungi hi ki thi jaka naki nong shutu drem tup ki de pat dah kador ke bahe shikismen plan teki last tu ba lingba ki dorwash nong kinumla banti ke jaka telese ki pa thi de kini de ki la thi kini la long kinong susnong nomor ki la thi de jaka namta ka de ka public opinion ka kadon ha ki nanta la lese de kidi ki te kan ini bang wan bang yakhi hatu ko por takara ngin kwa re ikini ki boro bakin la ban thi de ki jaka de ki thi ru ka de ban kumang la tarne hapo ki discount ki da ban pilmi ki ai but kumuchu benrap yang ya kai ba piongpi na kapor kini netski kidon ki amre ki jungi ki research scholars jungi ki bajule ki research ki jungi habari ba kati ka thai ki snai ki documentaries ki publish ki papers kita boro ki break ba om ba ki de na CBI ki badi na NIA ki berngem ki om pi sangat dah kata tingi pini kani ka pini ba kadon te ke ba
ka ba penlong ba ka dong don kata ka jingele ban ti ti jaka ba penlong ban ti urinium bat sakaba kadu ko nong ne ba lada kadang don ketika office jong ka EMD hapo nong mensong kamut ka isu urinium hapo ka jela kan paja lada ka sarkar usiam uang ba dalilir minum ailat Tibing na katik office, kamsaf te kanunu purpose, kasaf purpose yo te office ba kadon te, haba ka kanunu office kadon te haban terikama, te kan terikami ba te haba pipi on film island, da pipi tumu shisha ba film island ba ke yurinyam film island ba kinti yurinyam ba ko jela, weng ni katik office EMD na po na monsong, haju ka poru pas ka resolution hapo ka assembly ban pinish ka sarkar India ban nakaliang ka state government nakaliang kipat ba national ni ong yang yurinyam Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadot pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya